Mar ïa wan poi ha kane ka nongbah Shillong, ki rang bad ki thei ïalehkai kickboxing kiba dang wan phai na ka lympung ïakob kaba la tip kum ka Wako India National Kickboxing Championship 2023 for Children, Cadets and Junior Kickboxers kaba long ha Ranchi, Jharkhand naduh 3 tarik haduh ka 27 tarik u Nailar mynta ka snem 2023, la pdiang bad pynkup burom ïa ki ha ka jingïalang kaba la pynlong ha Hotel Assembly Shillong. Ïa kane ka jingleh burom ïa kine ki khynnah bad ki samla la pynlong da ka Meghalaya State Kickboxing Association bad na pdeng ki 20 ngut ki khynnah bad ki samla kiba leit shim bynta ha kane ka lympung ïakob, san ngut ki la jop ïa ka takma ksiar, ar ngut ki la jop ïa ka takma rupa, bad lai ngut ki la jop ïa ka takma tama, bad u Ryan Mukhim, 6 snem ka rta, u la ïoh ïa ka nam Youngest Athlete ha kane ka lympung ïakob. Kiba ïoh rah ïa ka takma ksiar ki kynthup i Hebrid Isa Pynbiang Lyngdoh, 8 snem ka rta, u Hebrid Kyrshanlang Dkhar, i Rayana Syiem, u Banpynkhraw Warshong, bad u Thangolian Manlun. Kiba jop ïa ki takma rupa ki kynthup ïa u Gavin Albert Kharshandi bad u Winning Star Lyngdoh Nonglait. Katba kiba jop ïa ka takma tama ki kynthup ïa u Karis Syad, u Meban Kitbok Mynsing bad u Wansuklang Khyllep. Ha kane ka jingïalang ha Shillong la pynkup burom ïa kine ki khynnah bad samla da u Vice President jong ka seng saiñ pyrthei United Democratic Party, u Bah Allantry Dkhar, uba long kum u kongsan ryngkat ka jingïadon lang u President ka Meghalaya State Kickboxing Association, u Bah Larry Lorenzo Warjri, ki kmie ki kpa bad kiba ha ïing ha sem jong kine ki thei bad ki rang ïalehkai kickboxing. Te nga ai khublei ïa ki kmie ki kpa, ïa ki kmie ki samla, ïa barit ba ki la wanrah kat ïa kane ka burom na bynta kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Bad nga ngeit skhem ki jingpyrshang khamtam jong Bah Larry kin long kiei kiei kiban lam lynti ïa phi hadien habud ha ki pateng kiban wan, ban ïai neh bad ban ïai bteng, bad khamtam eh kine kiba la ïoh medal, ym dei ban shongthait. Ym dei ban shongthait ha ki medal ba phi la dep ïoh, hynrei ba phin buh ha la mynsiem la jong ka thong kaba kham halor shuh shuh, kata shaduh sha kane international level. Namar ngi la ïohi ïa u Hame Shaniah Suiam mo, u la lam lynti ma u, nga tharai baroh ma phi phi dei ban bud dien jat bad trei minot. Kein ka tuki kam kiba ki bun ki khynnah mynta ki ïalap miet, ki ïaleh PUBG ne ki ïaleh ki Candy Crush ne ki ïaleh mobile. Kato lei ka ktah bha ïa ki khmat. Ka ktah bha ïa ki khmat bad lada ki kmie ki kpa bad ki hep samla ki sngewthuh katno ka jingkor ki khmat, nga tharai ka screen time hi kum ki ong ka ktien nongwei should be limited. Ngi ïaid bun ki jingeh hi, kata te ngim lah ban nga shu kyntu ïa ki khynnah ïalehkai ba obstacle leads to success mo. Ïa mo jingthut ka wanrah ka jingjop mo. Te kum ngi kum nongïalehkai hi ngi sngewthuh ba ka jingeh hi ngi mad beit. Khlem ka jingeh hi ngi ïoh ïa ka jingjop, kata hi kaba kham kongsan. Te nga shu ai khublei mo ïa i Sir Larry ba long paia jong ngi. Namar ba khlem ma i ruh ngim poi shaei. Oi, ïa ka jinglong noh, ïa ka jinglong rangbah ka jong i, i shong ban pyrkhat kumno ban pynkiew ïa ki khynnah ïalehkai, wat teng teng ba i bapli kiew ka bapli ei. Kawei ka ktien kaba i shu ai nga i ong ba tang kawei ka jingduwai, ba sngewbha duwai ba ngin ïaleh. Tang kata hi ba shu ong ïa nga. Haduh ba nga jah ma kane ka phone ruh, tang kata hi ha train. Nga ong nga, kamram ka jong nga ngam dei ban pynsngewsih ïa ki khynnah, kata hi kawei. Kamram ka jong nga dei ban pynkmen, ïa shad ha bos, hooid. Kata ka mih kaba suk khamtam ïa nga mo kum ba ïalam ïa ka team. Kam dei kaba suk shisha ban pynbiang ïa ki khynnah ei. Wat la na ka liang ka jong Sir Jezreel Indahun, la ïarap shisha ïa nga, hooid. Khamtam ki khynnah ïalehkai mo kiba la ai ka 100%, ki la ai ka best ability kaba ki la, ngam shym poi pyrkhat ba ki la leh bha haduh katta katta. Bad kaba sngewtynnat ha kane ba na pdeng kine kiba ïoh medal, Winning Star bad Kyrshan mo, ki la ïoh ïaroh na u chief referee jong ka Wako India ba long ruh u international referee. Ong ba it was a unique fight. Ka mut ka fight ka jong ki tang hapoh 10 second kin knock out. Wei lei u ai da ka KO wei. Wei ka dei Haba ngi lehkai ka no, i ban don ka jingtrei shitom mo. Mo ba trei shitom ïa u ïoh ïa u soh. Ka jong nga ka dei ka Simon Dkhar, ka shong ha David Kongkra Kri Shnong. Bad nyngkong nga kwah ai khublei, khublei Trai Kynrad, ïa i mei i pa jong nga iba ïarap ïa nga ha kane ka lynti jingïaid mynta. Bad dei ka jingtrei shitom nga lah ban poi sha kane ka thong mynta ba ïoh gold medal. Ka jingïalehkai sha Jharkhand ka long kaba suk, bun ki player ba tough, tough, bun ki jylla ba wan. Bad ka bynta kwah ban ong khun khynnah samla ruh ki wan shakhmat, wan lehkai kine ki jingïalehkai. Ki jingmyntoi la dei khnang ba ngi kam sniew baroh. Ngi na ka ïing ngi ba ïeit ngi ïeit ngi shu te mo. Na ka dang sa mo na ki shu na. Nyngkong ai khublei ba khublei u kat na ki mih na ngi na Shillong ki leit sha jylla Jharkhand. Ban shim bynta na ka boxing association ha ban ïalehkai. Ai nguh khublei ba haduh kane ka khyllipmat ba wan phai pat kat ka jingkoit jingkhiah, kat ka jingro kat jong u. Ngeit ba une u hoi ha kata dang rit 6 snem, ngeit ba nangne shakhmat nang kiew shaphrang. Wat ym tang ban kiew ïa kane ka sport, hynrei wat ka jingpule ruh nang ïaid shaphrang, nang lah ban pyndep ïa ki snem ban wan bad kumjuh ki snem ban wan. Ai nguh ïa ka skul ruh ba la ai bor ba pyllait ïa u ban mih na ka skul ruh kumjuh ban don bynta ha ban ïalehkai ha ki nongbah Jharkhand.